Na Rympei U ka channel ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ka Supreme Court of India kalakentaj ban sngap nakadaw jong sipai Black Cat Commando bat kala Phah ru u ban wan pyndem no nakadaw bol pyniap iala ka jong ka kurim nakadaw ka pisa dawri ka balaja parasnam menshwa uniu Commando haba yasaj ul aidaw ba mau ladan bynta hak operation sindur ka barang shudeption hadin balakentaj ka yeng bishar yakani nakaliang ki mukhtiar jong u kila aidaw ru ba ula syakri ru kumusipai jong ka Rashtriya Rifles la parasnam bynta nakaliang justice boyan uloong ba kani kajing aidaw kamlong kababiang hadu ban perlaj nakaan yakikam ba ulale persyaan kataru hapo kayeng kasem dakaba ksi pyniap yaka kurim jong uhi yakajing bishar la le ru dakame jong justice ujal boyan baru justice Vinod Chandran haba snap ru yaka mukaddama special leave petition balaya le persya yaka hukum jong ka Punjab and Haryana High Court hakabala dawaru ban pelaj naka hukum Phah wan pyndem kadam paidbah ka Supreme Court ban bishar yakani kakam haswa jong kani ka Punjab and Haryana High Court kalakentaj yakajing karpat jong new Commando takaba Phah pe u ban set u hadu shiphausnam u justice buyan ula ongru bakani kadai kakam pyniap Bri U dakaba pyniap iala ka kurim la jong badru kibawan syakhamat ban kerpat kidai kibala Phah syakem nreu banai lai banai bat shisnam kani ka kam pyniap Bri U kadai ka balaja hau Julai ahjar saw hakaba Baljinder Singh ula syak rai penrem ha ka trial court ha Amritsar ha ka section lai spa saubi jong ka IPC badru ula pyniap iala ka kurim hadin bala dep banyatho maki la dap arsnam AA katkum ka mukaddama persya u la pendik pensitom ya ka kurim jong u dakaba ula dawai ka dawri badru hadin pat ula pyniap no yaka hadin kanipat la set no u license badru la lejbo no u ya ka appeal ha ka high court ha ka ba la syak pen sange ya ka jing Phah set ya u shipor badru ula yo ban mi no na pok patok hadin kumba parasnam pat hau benai mi jong news nem ka high court kalakentaj ya kani ka appeal badru kalapen kesan ban Phah set biang ya u shiphausnam dakaba map ru ya ka kuna kumta ula lej ka Supreme Court kabala rai persya u dakaba ai por pat ban pyndem u hapo ka artayo